Kani galonga jingpen tip bat ka jingpen bena shabaro ki nong shong jong kari India bat kumjuru yangi ki basa hapo ka state Meghalaya. Babaro kitu ki pai ba ki baju pendon kam mobile ki don kam ban tip ya gani yo lese phila de tip lane phila bena wer handai snap ya gani ka video ba phinna kam shai shu halor gani ka jingpen tip bat ka jingpen bena ka bakongsan ka balawan nong ba ka NPCI lane ka National Payments Corporation of India. Hagaba nagaliang jong kate ka tanat ka badai page ya ka tab bat ka sei pisa jong kinong shong kari India kala pentip page ba nadu ka shitrik ubanai April arajar apusan kino ki ba pendon kam ya Unified Payment Interface lane UPI transaction lada kila link bat uno number phone lada uta number phone jong pi klem pentrai kam lane pi shuling klem pendon kam ya une UPI transaction kila ban khang no nadu ka shitarik ubanai April arhajar arpusan kane ke jingkhang ya une UPI transaction ubalong inactive lane ubom ju pendon kam daga ba pi use langba ka phone pay GPay Paytm bat kui ki UPI transaction kalong kumshi banta ban pen klain lane ban pen scam ya kejing sya tu lane kejing sya sei klumar jong ki pisa na ki account lane ki bank ki jong pi namar lada gitu ki UPI transaction lane UPI IDs ki jong pi ki ba pila link bat uto nomor hapo ka bank lane ki account ha ki bank ki jong pi lada tre kam lane lada phim ju pendon kam lada ki briu ki yo yaute UPI IDs jong pi kila da ka basuk ban drang lane ban hang ya account number ha ki bank ki jong pi bat kisuk ru ban sei lane ban tu ya ka pisa nagate lane na ki account ki jong pi namar kata kumbala kadeu hangte haneng ba kini ki banks bat ki payment service providers kum ka phone pay GPay Paytm bat ki ki haban pentikana ba ki mobile number ki ba kila link bat account number ha ki bank bat kumjuru ki bala link bat kini ki payment service providers ki haban pentikana ba ki mobile number ki jongki ki haban update la kumno shisen shitayo kani gar kom pentmai ya ki mobile number lane ban link ya ki mobile number ki batmai hai ki banks bat kumjuru ki payment service providers kalong kumshi banta ban pensuk ha ka tab bat ka sei pisa pomshu kum kitu ki inactive mobile number ki ba pen saja lane ki bom trai kamshu habangi tab bat ni sei pisa today halor kata kat kum ka guidelines lane kat kum ka jingbtha jong ka Department of Telecommunication ba kitu kino ki mobile number ki bala sha disconnect kila ban penthmai lane kila ban link biang kata hadin khandai phosngi kata ka bumun lada unong pendon kam ya utei mobile number ubom ju phone ubom ju text lane ubom ju pendon kam data lagumno hadu live nai te ka telecom lane ka Department of Telecommunication kan deactivate be ya utei mobile number henry wala kataru wanom shifting nagaliang jongga telecom kan sailat biang ya utei uju hi mobile number ban pendon kam kata hadin kate kasngi kebala bu kani galong ban pentikna ya ki banks bat kumjuru ki payment service providers ban tip la kite ki nongbat ye utei mobile number kidang don kam lane kidang don nem hagakti khnang ba ke la ban penbiang ya ki jingdon kam jengki ha ka rukom sei lane rukom tap pisa today halor kine gidaw ba kino ki nong pendon kam ya kite ki mobile numbers ki bala register lane ki bala link ha ki banks bat kumjuru bat ki payment service providers ki dei ban long active henry lara phimla ban penbiang ya kite ki jingptha jongga telecom kan suspend ya UPI service ba phinamla shu ban sei lane tap pisa longbai ki payment service providers bat kumjuru haki banks ki jongphi hagju kopon nagliang jongka NPCI kala persang bat kala sedang ban wat benia ban penduk pendamno ya kini ki nong thok bat ki nong tu pisa bat kumjuru nagliang jong ka economic time reports kan khangno ya ka jingsei bat ka jingsiu pisa da ki riu shimet chekino ki company lane ki businessman handre
laisha tang ban siu pisa para riu shimet kata da UPI lane ki banks transaction kebala link da kita ki mobile number ki balong active but shuru kat kum kate ki jingtha kabat mai kata UPI guidelines kaba ansa sedang nadu ka shiterik ubna April arjar arpsan bagino-gino ki UPI IDs ki bala link bad une u mobile number u balong inactive lane ubom jutre kam kumbala de peta lane kumbala de kedeu haneng kin saisha deactivate lane kin saisha pendu pendambe chi sendon bad shuru lada kite ki mobile number ki jongpi ki bom tre kam ki bom longshu handai phila dep ban link ban ki bank account ki jongphi lada pimpan tre kam ya kite ki mobile number ki jongphi katkum kite ki sngi ki bala dep ban kedeu yapi hangte haneng ki UPI ID ki bala link bat kite ki mobile number and sakhangno bat ka rukom tre kam kata ka rukom tap bat sei pisa longba UPI ID an khangno bat kanom tre kam shu sisendon Tikum tala da don ki parlok ki ba pendon kam ya kita ki juhi ki mobile number kita ki inactive mobile number hai ki bang sebat kumjuru ki UPI ID ngubha ban pentamai lene subha ban late ban mi no sya ki banks ki jongpi ban pentikna ba ki mobile number ki jongpi kinum sya suspend lane kinum sya deactivate khanang ba pin khamsuk ha kar kom tap bat ka sei pisa longba UPI ID